Hallelujah. Hallelujah. Ngai kubli iya pi baro ki lok ki jor ki bai ki baton ki ba ban ngap ya ki kubor na ka nega channel na ka wai ka por sha ka wai ka por haga nega sngi ka don ka kubor ka mga don ga jing angnot ya ka ban ya thu ya ki katto ka ne ki jing jia ha ka jing im jong Reverend Lead Reverend Singdhar badai bait jonga ubang laju pos new ya i bat balapan pau ya ka kti jong u ha ka ta din pos new bangayo i bau bamja balayo ngalayo i ba ngile bamja lang ha ka ju ka mit rengkat bat i ngam yo i ya ka dur khmat jong i Mereka ti ju iki pau hakata ka pliang ja ka balapan kre ka pliang ka bali ka ja ka bali bat ngabam lang rengkat hakata ka por bat kam slem hadin kata habanga kendit ngam ngau thu kamut ayu kata ka jing pos new kum ka jing itu pau hagane ka por mentang kwa ban kren katokane syapang jongi hagas nem kat kendai spa kat lai habai Reverend JJM Colsroy ila wan yalap hapadu poklor iba sing ipai jongi Singdhar la ila long utmen basan barangba jong kabalang ru Henry don kajing sngau angnot banle sngap ya ka khubor kabau sakri jong try klem artetin ka khubor ka hersted na jowai se somenting ya ka jingelap bad donbor jong sakri jong try hagataga sni la ya lap sapang ka jingkhu bad bade ban laj na ka pop ilas ngau pla sibona ya kataga khubor kabai kren sapang ka jingkhu bad bade ban laj na ka pop ban long ki briu ki bakhu ka donut nalor ka ktinu blay ka balak ta jur bat ke jingwai shaman sim ru ke balarwai na ka jingwai ka bashispa anriu ka JSM sispa anriu bat ka JSM jirwai shaman sim ka bashispa nyau pun nyau kilane den hagaman sim jong i ki jing shaman sim du i kala pelong ya ki breu ban ong ba une urang ba ula lambir day nangta ila yo ka jingkala ka bamut bad ban mat ya ka jing penim jong utrai Jesu kumta klem da pen slem su ila tho shaka presbytery bad ban ino ya ka kam temen basan ha ka way ka mit habai la pelong ka jingseng haying jong i kan dit lawan rung ukpa jong i ulit kru jungai udara baru ding balatmu ban penyap yalau jong ukun batang surung ula kelon kram hakmat ukun bat ula yam rangba bat ke beladon lahang ta ke lara noyu sabar jong gaying hagata gajing seng lakala ka bamut ikong led jedhar ibadai para try jong ihi i ba long hut mermen i kongdeng nyalang i siang nyalang bat i joy nyalang honda kila mi na kasnong maulong kabalang presbyterian kala wan yarap chna ying mene yaki
ha am tua ka bala khot menta ka am mutong na do nang ta ila le yalap keleng bat ilit Reverend J.J. Nichols Roy bat la orden ya i bat ila long upastor banengkong hariwar jantia hakabalang kajong ublay don lagi kamba ke balajia hakajing trey jong i nadu kapor bailas dang ya kakam jong ublay hakaway kapor ila lecha nong rengko da kabaya ilang bay ki klau barben ban jam sa silyang kawa umngot kani kawa umngot hap yat ngala juyat na kataka lenti ban jam na silyang sa silyang ban posa kesenong rengko ngala juyat ya kataka lenti kala bampor kala simpor hadu sau kenta ban poi hadu hasnong de anda habai la poi sa silyang jong kataka wa umngot la don kabri tempeu kabri rep jong kibriu jong kesnong nongko bat ilayo i kibriu bat haba ilayo i kibriu kibedon ha kataka lengkarep ila duai kita kibriu pat kila sim ya ki renti iki knam bat kila mud ban set ya i ila kren daga jing slur bat pan itu ya lede banga day unong yalap bat ngan lech sanong rengko bat kita kibriu kila pediang sengau bahaya i halai yeng trap haba kila songkai ila duai na kemta kita gi nong rep bakin man bha ka rep karyang jongki kilak men kata-kata bom judon mano upastor lani urang ba uban duai na kamta ka lengkatre na kamta ka bri jongki hado haka ying trep ka bakisa basa haka por baki rep brede tang uni ubriu uba phala balawan banduai na kamta jongki kumta kita ki nong rengko ki don langut ki rangba we na pedeng jongki klem da khot ulale on lenti i syadu sesenong norengko kata gade ka benengkong kabaar ila let ha ka senong pedeng sakap pada bai la poi ha ka na senong pedeng sakap ila let sa ka we ga ying ya ka ba iwe na ki parabanget jungi hadin ila duai sajingit nakamta jongi bain kasuk ya ikon namar idei ila dei ka porka ita idei ilit real kriem bat ila kasuk sisa ya ita ikon jongi bat ini ilit real kriem ila long Kristan nado kata ka porbat hado banakut ka jing im jong i idan tang marwe hasnong plen cakap ai ngo yu ble hagani sngi jong i menta kila jankot lane kila tamru sispa ying ki para bengat kabalai weu briu hakasnong tawaus dia kasnong tawaus dia napdeng sakap kadang kam jengai kat kum ke por ban yak jat hagi por ki bam menswa ila lech hangta da ka bala khot ya i badon uwe ubriu uba pang lambir pang sut ubagas nong ka thau ke le septing lut baro namar kata ka jing pang kiksu jongu kumta ke lawan khot ye i syadu ke senong amutong bat habai la lech sata long ka bapala bau tau ksut utip lut ya ki baro ka bapala ka long
ba udang don hagawai ga klau shakli shnong utau sut ulayo i barulaong kading kan satang yanga onda haba usakri jong trai lapoi hagata kajaka ila rung hagata kajing bat habai lapoi hangta uta uba pangsut ubala le lamvir ban ki kata kajing longsu jong ula kalons bak hakmat jong i hagata kapor bat ki breu ki ba abyu barasodong ki lamut bat ki lahong katu ula yapno Henry tang sudap duai usakri jong blay ula kishong jot bat ulaong ngalakot Kalalong gajing kemen ka ba kraw bat ka delang ba kajing tre borba jong blay. Haka ba ki jingjia ki kamba ki belajia na kapor sa kapor. Kala pelong ya ki babon ki briu ban perkat. Ya ka ban wan sa ka balang ka jong blay. Ba delang ba kini gajing tre kamba ki bajia na kapor sa kapor. Kabalang gala Roysted hagi tan riwar hagi tugi snem ango yo blay ya ki bakum kini ki jingjia long ki bakodor hadu kata ya ki bangi day bantip bat ladakat long gamon gajong blay di kemilanti baka balang kan yai im ka balang ka batrei kamba Om da ki jingelap bastad bar ki jingelap penaktin. Bray ki jingelap kabakalan bah kalong da ki kamba banjia rengkat bar ka jingelap gospel. Rengkat bar ka tin ka jong ublay. Ban yalap bar ka bor ka jing duai. Kapan kia ya ki bapang ki bakreu. Aingo yu ublay. Nagam ta ka nega jing im jong i. Bat ngengets kam ka nega jing Yathu sapangka jim jong usakri jong trai badai pai jonga e baila trai kum gane gajing trai kan long gajing garku ya baro ublen garku na kebentaka buram jong u amen but amen